Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Hadu khan news ni ka jingya ki jongi nong tray ka all Meghalaya SSA Non-teaching Staff Association ki bapalong ka jingya ki Hamadan Malki ha ka bayadai ban dawa kentiu ya katulop kila kiu Nakhmat Secretariat bandawa bat kershani ki nong yalam ki bale jingya lang balakot ka sarkar jalaling bakatnan education. Na kaliang ki board district Marsin yo ya ki nong tray non-teaching staff SSA ki lapin up da ki kali pulit special operation team ringkat lang ki magister bantem ya ka jingya ki. Marsin poi ki non-teaching staff ka khyrdop Secretariat la Khang tala ka khanriu tarik kari ka sin basan jong ka jingshong jingya lang ka tika kinhun jong ki non-teaching staff bat ka sarkar ka bala dawa ban pen kiu prapo person ya tho ka kong Jennifer June syndrome hadin bala dep ka jingya lang ka kinhun non-teaching staff ka badawa ban pen kiu tulop na ka sarkar ya ki nong tray ki bala rangba da prapo person bat ki letray slam hakakam ka jingelang ka balaya kren biang ha kasin ka basan ka dei ban pin kiu tulop da san person mana usnem yathu ka kong syndrome shakilat pathai khubor na kaliang ka kinhun kampat pediang ne hun satyai ka jingkhot jing ka sarkar kumta kinang beteng ye ka jingyaki kat ba kamla ban pin ben na kaliang jong ki nong tray SSA hadien ba umenju rangba ka jela u Conrad ke sangma ula khot yaki ban ya kren ya ka ba Commissioner Secretariat Education u Dr VJ Mantri ula don Bad ulakmi dala di haga jaka syong yaki persha ki tegi nong tray SSA. Shushu akati ka jingelang bala khot kade ka shiturik unailar berka sarkar kala thau rehabilitation committee ban pet sani ya ka jingda wajong ki non-teaching staff SSA ya ka tulam ka baki kwa ban kentiu prapo person kat baka sarkar ka aitang arpsan person. Ka committee ka bakri do Commissioner Secretary Dr Vijay Mantri overday u Commissioner and Secretary bat ban kenthop yaki officer bar ki khot ka non-teaching staff yathu ka Jennifer syndrome kim shimla ai jingtip kumta na kaliang jongki kinang beteng hadu kat ba ka sarkar kam pat Di ka jinge kan jungi ka bolong ba kamata kadang dei badang ya Nakhmat hi ngin habanya syong biang la mandi but ula banru ba halor ka tu enhance rate ka ba kila propose kila snai ki slab level halor jung tu kin ai but ka tu ka R% ka demand jungi kita on seniority wise ti ki ong mangin syong biang la mandi khnang ba ninum le kin finalize ya kini ki data khnang ba namar kan ni ka mata kala kham jrong kala kham slam tingi ru ila kham slam hi ke bani ya tre ki kam ki jam kini committee kala de kesin ka basau pada ni ke sin ke basau ru la long san sien bat menta namar menta si hi la ikendu menem step ru bat menta ngi la ikendu biang samenta jan miet ru la long no san sien kan ti ha ka si mandi ru ki khot biang ka por jan miet kin sa ai ka meeting notice jingi bat kira banru ba ya kata ka slab nalor ka slab bagi ai kin ai kata ka 2% enhancement ke yearly ka ba ya seniority base lada ki la khanya kata 2% te na preng jungi baro khai ki member te ki la ya huni lada ki shimlang ya kata 2% bat ngi kirmen ru bala mandi kan wan no ka jing kan don no kan num don chu ka jing kala na kaliang jong kiru kan bakan ya na shmat te unta pinja weng no ini ke jing si mo ka jing ki te kat hadu menta te ngin pala ban weng namar bale ngin padio kanu ru ko balong konkret yangi lesi menta ladang weng no yo isni lamondi ki kala no ki ong nai long shu kata ka meeting tingi ngiru ka sham jing yangi kala long wis bangin shong baro kini khan news ni kena kata ka daw ngin pala ban wengi kani ka agitation ke jongi ko sila bi tu pinja ya kene ke jing ki ki ba kedan boy kan wan to ne kai all primary teachers season se ki ba wan student ke pesan lo iti tu ko dan ini jing tu kan la ko ka kedun halor kani te kini ki teachers association ol Meghalaya ru kidan hangni hi ki wan ban kershan yangi hi rajo ko por pe phila i ko momenta kini ki lai wan lo hangni te ngai ki tu ki kan hon lesi ki don tingim dai ngim itu ki no comments for them ho ngin yeli phai biang no station man ki just now I you have been meeting with the education department what is the focus on the Karono. Chingni Commissioner Secretary baksa meetingo dongani de. Chinga ya chingni bisong ya slab tari gaman donga.
uno pangchake chinga 2% yearly jekon agana de chingni date of joining oni chanemang 2% annual increment ko binga andage mang aro wa 5% annual increment andage mang dawo chingni je slab kon bisong chinga tharia chu ko examine kana mima dawo sombaro ya absan kon chinga asongi absan chanchir mani ko dakuna menga aro ya chingni demand ka inga para chusok jana the bet chinga aro chingna mamang written approve kagaba jekon CHC leka CHC ona unja the bet chinga chingni agitation ko khang puna ni dalo chinga association ti kanga